Te kublai shibun ya pi baro ki parlok ki parajor ki bajor sultanat ban sngap ya ki kubor laj kam hagne por bat kumjur kane kamde tam ta ki kubor laj kamo te kham tam kerpang na kamenta kitu ki kena ki ba ban yale ya ka examin jok ka SSLC kani kata ka matrik la jong usnem arjar arpos arphonriu te menta ka ni kapor ka embos kala pelaj ya kani ka rutin jong ki khna te kata kan long nadu ka laipo tarik benai benekong arjar phonriu te ngan puli ya kani ka rutin jong ki khna school ka stand te se sngap ha te ka subject hani ban stang de shipho baji step hadu shi baji janmit te ka laipo tarik kan dei kan sdang kan dei laipo tarik benai benekong arjar phonriu kan ta kan dei sngi friday ka subject ka ba kin stang nengkong kan dei ka english artrik benai ba arjar phonriu monday de sayan sautrik benai ba arjar phonriu wednesday kan dei health and physical education computer science and vocational subject Drew tarik benai ba arjar phonriu bahar sngi friday kan dei social science khnai tarik benai ba arjar phonriu monday kan dei mathematics lani ka special mathematics nakta khatwei tarik benai ba arjar phonriu wednesday indian language lani additional english notes banakong kan dei indian language Garo, Khasi, Hindi, Bengali, Assamese, Nepali, Urdu, and Mizo. Baar vocational subject beauty and wellness, tourism, health center, hair care, electronic and agriculture, ITES, computer. The exam hall will open at 9:30 a.m. The exam hall kila ban pi ekpor khnai steng barki question paper kila ban stang ban yo por khandai sopsan am nangta answer script kin stang hak ban sam hak por khandai san phuna kila ban stang ban tho ye ka exam jaki kan de hak por pho bji am the number nyo kan de ka theory and explanation for the vocational subject schedule on 1 hour to 11 hours nangta number pra pat kadai ki exercise important announcement from the state central government details they are coordinate with resulting of the examination te nakta kani ka bala pelaj da doctor jongka contra examination boots of Meghalaya Dr. Niu sar TR lalu motba kani ka yu kan nadu ka life way tarik u Oktober arjapsan tinga karpat ru yakitu ki khna ki ban apiar kani kin le bha bakin te ka jeng karpat ka jonga te haswa ba phin sedang ban tho ya kani ka examine so bha ba phin siak chwa bar puli bha ya ki rule lani ki rule jong kani jong ka embos moi ki quest kani ki paper lani ka question paper puli bha tu ki notes ba la ai hang tu bat phim dei ban le klumar mo phim dei ban tho klumar phim dei ban yu but katkum ka rule ka ba ka government lani ka school ka penbek jong ka embos te wanum artin khublei shibone phi ublei na